Kalkasi Students Union KSU hakalai tarik nailar kala aipor khat sansni yak sarkar jala bakan le mardor halor ki sandli ki mat jingdawa dakaba mahamru balada kamle ka sengkam banse ban penlong yak jinga ki habaro kwe ke jala hakashiti balapha sha umintri rangba ka jala ukonrat ke sangma ka KSU kala kinno yak sarkar halor ka jingpentre kam yak sinjam jo ka jingle donbor ha ka jingjia badang shen ha East Giant Hills bat halor ka jingpendan kami ki boy ban penslam halor ki mat jingdawa ki bala sa teng la slamba ka seng kala kan tho ting e kham tam ha ka baya day ber ka jingpenlong ya ka public hearing na ka benta ka project jong ka street cement ha ka lai phuai trik nai tung ha East Giant Hills ha ka ba kala kinno ba ki bor penyai district ki polit bat ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kilaya trilang ban kershan ya ka company da ka ba khanglat ikiba persha bakin yorung sya ka jaka ba penlong jingalang kaseng kala kedoru ya ki jingjia ki balajia ha kamit ka bahaswa ka ba kenthop ya ka jingpendan kam da ki air pensat khaman ka jingti ya ka surak halat tong seng bat ka jing ther mau ka bala penjlor ki kali bat pen mensaw ya ki brio kala dawaru ban pendam mardor ya ka public hearing bat ban wengkam ya DC USP ka East Giant Hills bat ya ki he ka MSPCB ka KSU kala theru ya ka jingkren jong sumbut mintri rangba ka jala uba president tensong hak art khandai trik naitung ha ka bayade bat ka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA arjar khatn rio da ka ba ong ka sarkar kala beteng ban penslam khnang wat hadin baladap thiet ya ka jaka baladap yo ya pisa na ka bentai ki facilitation center kala dawaru ban pentrika mardor ya ka amendment ha ka Migrant Worker Act arjar arpsau ya ka ba kinhun menteri kala ai ka jingmenjur ha ka laitrik nailar arjar arpsau Henry ya ka ba ompat shimla pentrikam hadu menta ha ka baya de bat ka negrims ka seng kala ong ba ki jingkular ki bala ai ha ka por ka jinga khi jo ka seng ha upnai jemang arjar arpsan halor ka ratio thungkam nas bat ka jing ai bha ekitrai muluk kimpat shimla urlong wat hadin shisnam bat kintu ya ka sarkar jala bakan shimkhya mardor halor ka nikakam ka seng kala dawaru ya ka jingpen kala ha ka rukam thongkam kenthop ka jingweng no ya ka interview na ka benta ki kam grade B non gazetted grade C bat grade D kat kum gi kindon jongka DOPT bat ru ban pen kala ya ka rukam trekam jongka MPSC bat DSC kalapen pau persha ru ye ki jingpen banalat kam jong ka MPSC ki nong thap kam ki badai ki nong shong shnong jong kari India bat dawa baka jingthong kam ka deben longbet tangi ki nong shong shnong jong ka jala Meghalaya na lor kata ka seng ka penkan mau ru ya ka sarkar halor ka jingkular ban menjor ya ka resolution persha ya ka jingti uranium bat dawa ya baro ki autonomous district council bakin thaw ya ka an halor ka nikakam